Bahkan ni ke video ngakwa ban wanra hang ni ya ke jing pentip sapi ki khun samla ki long kbi ki long pa jong ke ri khasi ke bi je ke jongi jong ki khun ki hajar jong ke bri nyau trap ba kani ke de ke jing pen pana Voice of People Party kan penlong ya ke jing yalang pat ba ban pensai ya ki nong rim jong ke seng ha ka nyau trik kelalangkot arajar pulai hayau morang keneng ha ka por shibje no phai sngi bat ha ka khandai tarik kelalangkot hasmit madan yasiat hakapur shibje no phai sngi kom ta lakar pat ya ki patba bakin ya wan snap ya ki jing pensai ki nong yalam jong ka parti na Dr. Batskem Marbo spokesperson jong ka VPP san postem ngila sayalam bat menta kala dai ka kenti kala dai ka por bangin sei lagi jong ki nong yalam leng ba kan ni ka video na kentu yangi ba ngin share ya kene bat tongin yal wan ngin ya snok tilang hakani ke lumpung hakani ke jingkot jong ki nong yalam tiba kum kari berjat beriu kadang pai kemat mentah bat ngidon kam si saya kapor pan wan rai ke jingkela bat habangi wan rai ke jingkela ngidon kam ban sei ya kita ki nong yalam kiba